Kubor nakaslem jong unongsan hima. Usamla Rinaldi Saukmi ukertong keseng BJP na Mairang constituency ulaong. Baka jingmi jong u banyak kun nege election kamdei kabakin pendom yano pan pensngsi yano hanrei kadei kabaki ailat ikipat ba bakin jit ikita kinongmi khmat kibala banyalam ni kipat ba sya kata kalawai ba pernai jong kikun samla but dei ne kata kadau ushim jaga ne kalat ban wan sya kane election jaga ne lapen pau usamla Rinaldi ukertong jong ke BJP na Mairang hadin ke jinglet tep kerteng haba keren bat kinong thok khubor da ka ba ula benrap ru da ka ba ong ba wat langi yakun ni kinongmi khmat niki sitting MLA ya ki balas sedang laslam hendrai ngimting ki mat ngidon ka syong sah ki pat ba bakin jin. Hai, kum usamla ya ka jing trei ka baki la trei ngimpa ban ben ki la yele ka la ka yai hali ibor ban wan ra ya kita ki development ba peru ka. Kum sitting MLA jungi lawan ra ya ka distrik dah ka bo ha ka bor ba idan i ha ka bor ba lawan ra ya ka distrik. Tingi sengungu ya iru di MDC jungi ru ila yele ban kala kat yai ban ai kita schemes ba peru kum jong ki MLA schemes ban yarap ya ki long ying long sam ki baduk kum ni kum tai bat iki balang sinong kum ni kum tai ru nilai wi dala ki khmat te ya kata ka jingle jong ki ngim dan ye ban keren kila le kala ka bor kala ka yai te mentah kan ni election ko mentah pade ka jing ye kon kam dei bangi no bangi yan yakun ban pendom yeno di ban pensengusi eno habangi wan sakni ka lempung jong ke election kadai bangin ailat ye ki pat ba jongi bakin jiet ye kita kinong mikmat ki balak ban yalam ya ki brio ya ki brio jongi ya kata ka lawai ba pernai jong kun samla te dai nak kata tau ngisem ya kan kalat ban wan sakni ke election wat lang ye kun ya ki sitting ya ki balak sedang la aslam kadai ngimting ki isu singidan asyong sai pat ba kumno bakin jiet bat yeno bakin jiet katong bang akwa ban bu mata khmat kalong gani kamta min nakam ta ka distrik nakam ta ka Mairang distrik kabang idang syukentiu yaka kerdan distrik hatu nimpa se ya kata ka parti ka balak ban kampen state ye kam ki jam bangin yo ya ki development beper kanang ba ka distrik jongi kan long ka distrik ka ba complete kata ka de katong banikong bangin wara ikte development ringkat kita ki sanction push beper kanang bakan yarap ikun samla kabenta ka baar ka bangakwa ban phai khamat ka dei sakak benta jong ka ka khia abang ni pet ya ka khia kanung ni i ka jing soksat ki brio ki bawan na kalong yeng sam baduk namar baki hospital sarkar jungi sisa kim dan ye kita ki dawai kita ki equipment beper ban ai ki no ya ki nongpang jungi sani sadong sathan jungi ya kata ka jing sumar ka babiang te ka benta ka balai ka dei phang ka education ka kulit putih ladang ipet hapok ka jela jungi ka kulit putih kadang sadien haduk kata-kata ngi ai kuble ya ki mission sebeper ki bala mi syakmat man ai ya kata ka jing hikai ya kita ki bala pli kita school beper bat nang ni ru ngilayu iba bun kena ki layo lat ban wat ya ka jing nang jing start henry ka jing bu jungi ya kita ki government school ladang idan ha ka bor ladang ila ban wara ya ka government school at ngila ban bu suru ya kini ki kena ki bawan nak long ying long sem peduk kenang ba makiru kin yo lat ban yo ya ke jing nang jing start te ngi dan tang sisien ha ke jing em jungi bangin ai ke jing nang jing start ki kun te lada ke education jungi kam long ka baklan hidup kata-kata te kan mentoy ayu yang ngi bangin rat ding khong ki jing ringkat ki isu ki bangi dan ni ai lat ki pai ba ki long kinong besar himati habangi yakun ya ke election dei bangi yakun ban pendom lan ni ban pensengusi eno andai ni yale ekni election ban penpau ya ke jingdan ya kata ke jingmut jing pekat ke bangidan te ipat ba ke jit hi hakari sinsa pat ba man la kesan senam ni yo election ke badai ta upaya wa klan tam jong ke demokrasi te ni ailat pe ipat ba bakin pait kanu ke ba la ban yalam yiki sakalawai ke bapha nakam ta ikun ti jong ki pat nakam ta ke imlang salang jungi pat ya ke jait medriu jungi em ladangi pet ya ka jinglong jingman jonga sinong ka thau jungi ila bani i kanu ki samla ki du jinggerman ha ka jing yo kam yo jam te ka jingrung jungi sakni kesan pertai kadai bangnya kun persya ya ka ban nginwat kilat kilinti kumno ban yale ban pendu ya ban pendu lani ban penduna ya kan ni ka jing kurdu kam ha ki kun samla bat kidan ki polisi ki ba ngidang don kam ban sim
Te nakaliang zonga kum kan di tru ngadan hi kita ki benta ki bangan ngadai ban le kum bangin sedang ban stress ladang i job ngin sedang ban stress no sekiwe ki benta ru om tang ha ki government sector dan private sector henre ngidan sibun ki sector kum ki sports department tu ngidan baki kena samla jong ki laban imja te ngidan yakin ki trade and commerce ru ikai pateng te kita hi ki benta ki ba penlong yang aban mi sekmat menta bangin wat kilat kilenti nomor ling baki election ladang job nilak ban penkelai ya ka imlang salang ujung ladangi pek ya kata kaseng ladangi pek ya ka parti BJP ya mata nidang UI ya ka bor ka jingklan jong ka haki way parti state kamtam ko Delhi tikum ka state Meghalaya jungi ngimdan revenue ya henry ladangi keren pangki development ngimpa ban syukran tang ban syukulam kai no tang haki jingkran jong henry ngi kwa ban wanra iki development beper ringkat ki sanction beper senang ba ngin la ban tre gunu kam ban tei yaki jingdon kam kumki development beper kenang bikun samla jungi kini yok kam yok jam Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah